Hynne ka step ha ka por kumba 8 baje eiei, iwei i heprit ba dang 4 snem ka rta i la jahrngai na la ïing kaba don ha Nongrah Nonglum Brei. Bad haduh mynta ka janmiet jong mynta ka sngi Sunday ym pat lah ban lap dien satia. Wat hapdeng ka jingïarap lang jong ki bor ka shnong, ki VDP, seng samla bad ki pulit ban wad ïa kane ka khynnah. Katkum ka jingïathuh jong uwei u samla shnong, u Michael Pongrup, ine i heprit i la jah na phyllaw ïing ha ka por mynstep mar ïa ki thiah, katba kiwei kiba don hapoh ïing ki dang thiah. Hynrei ha ka por 8 baje eiei mynstep ba ym shym ïa i, la pyntip noh ba i la jah. Katkum ka jingïathuh ki samla shnong, hadien ba la ïoh jingtip ïa kane ka jingjah ine i heprit, na ka liang ka shnong kynthup ki VDP bad ki samla shnong ki la pynlong ka jingwad ha ki jaka ba marjan, bad na ka liang ki pulit ruh ki la shim khia mar mar ban wad ïa ine i heprit. Haduh mynta ba palat ïa kane ka khubor ym pat lap dien satia ïa kane ka khynnah.